Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban puleru Elma Arwar. Ki mat bakongsan jong ki khubor minta ka step ka santrik ukala lingkot 8,000 RPR kilong. Pempa Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ba ka jilla Manipur kanong kum ka khardop jong kiri ka Southeast Asia bat nang tengklain ru ya ka atma nirbhar baran. On belong ka office jong Deputy Commissioner East Khartoum District ya ka mega cam ha khatsan mulai bat Arphong Milliam Assembly Constituency. Pelong ka office jong District Medical and Health Office ya ka jing IT ka ya da COVID na benda ki samla ba pa deng khatsan ba khatpasam ka karta ha conference hall jong ka office DMHO Hanongstoin bat penjari confirmate ka office jong ka District Magistrate East Khartoum District ha baro ki jaka jong ka East Khartoum District. Ha shwa ben shi khobor ki ba bnya tu ni snap shwa khandiat ya ki ne ki jing pemna ki bedang kam. Kadbagari India kala thau history ban pendap ya jing ai tika ya COVID sya ka palat sispa klor teli ki dawai tika ya COVID hakari ko All India Radio Shillong ka ai buram kerpang ya baro ki doktor ki nurse lembat ki wedi ki nong tre ba Ahmad ban ya khon ya khlam COVID khat khandai bar kunjuru ya baro ki to ki badap shim ya tika ya COVID ban pin urlong ya ka jing thmu jong kari ban kanjo ya uni maumer wala kari kala po ya uni maumer ni kintu ki nong snap ki jong ni ba ka jing khon persya ya ka khlam COVID khat khandai kam pat kun ni kintu ni ya ki nong snap ki jongi bakin shim ya ketika ya da COVID hakapor balabu bat kintu lang ya kiwe bakin shim lang ya ketika ya da COVID kan mau ban but renti ya kini lightly ki jing tha ki basuk deng ya ki mas penya jangai iwe ni iwe pat bat sat khut ya la ki khti bat khamat man la kapor la rai pirang kam ginu ginu ki jing tup shapang COVID khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number ki belong not iwe are like khandai nyopra not sound real but iwe not nyosan bat na ka benda ka jalla meglea ki helpline number ki dei shispa phra bat iwe not nyo non ki khobor ki babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulaong ba ka jalla Manipur kan long kum ka khadop jong kiri ka Southeast Asia ba kan tengklan ru ya ka atma nirbhar bharat bat ulayaro ru ya kin he jong Manipur ki belawan na na bar buram ya kari hakikam ya lekai ya kini kintin ulaklen ha ka jingalang play ya ki maunong rim jong ki alfu atli project ba pher ki ba shongdor palat 1,000 praspa klor tingka ha Imphal hin gisngi Menteri Rang Badu kari ulaple hadu khatlai tli project ki ba shongdor hadu 1,000 praspa sanpho klor tingka bat bu ya ki maunong rim jong ki khandai tli project ki ba shongdor hadu 8,000 khandai spa sanpho klor tingka kini ki project ki kin thup ya ki surop ki jing pendiang umbam umdi ka kot ka khia ki kampan restaurant lambat ki wei Narendra Modi haba ajiklan hakani gisngi ulapin paw ya ka jing small sarong ba ka jala Manipur kadai ka jaka ba mi bon ki nang ya khon lai lot kari bat kumju ru ya ka moirang ka badai ka wei ni ka jaka ka ba Netaji Subhash Chandra Bose ulapni her ni kong ya ka lama lai rong jong kari shosho Narendra Modi ulaong ru ba ka than chate lamini kin thup ya ka jala Manipur kadai ka than ka ba kiu state bha hakari ka office jong Deputy Commissioner East Khartoum District kan sapelong ya ka mega cam ha ka khatsan mulai bat Arphong Milliam Assembly Constituency menda bala shagisngi kani ka cam kan pelong ru ya ka jing IT ka ya da COVID na ka benta ki samla ki ba khatsan snem shidrong berkumju ru ya ka registration na ka benta ki nong bala lema ka ishram ka jing penung kerteng lema ka Aadhaar jong ki babat card jong ka card roshan habai re ba ka jing IT ka jong COVID khat khandai ha ki Assembly Constituency la batha ya baro ki bang pat shim ya ketika ya da COVID bakin shim ya kani ketika ha ki polling station ki bajantam ki jong ki khamtam hakum kani ka por ba ki ka jing no ya Omicron variant Menteri Katanat Social Welfare jong sarkar jilla melia uba kirman shilla hinan kasngi ulai thu baki sans pangmut ki bre ni palat kiblayo pang hadian belada bam banyak shimenta ka jingbam khana ha ka shinong yap mala ka bahaba East Gentle District menta kilap don ha ka jingte brio ha ka wei ni ki jingja ki nong shinong jong yap mala ki bedon kumba sans pangut kilayo pang hadian belada ban shimenta ha ka jingbam khana uba kirman shilla ula pentip bakini ki pang menta kilado ha ka jingte brio bat ki brio jong ta ka khot ka khia kilale sha ka shinong yap mala ban ajing sumari kini ki brio ki blangat ha ka ni ka apon shosho uba shilla ula ya thoru baki bangat ha ka ni ka jing shitom ki kinthop ya ki khulung khana kilong kini bat kitimen karba kisamla pat kimshim na lele na marka jing khlan ka bormen uba kirman shla ule thu bakini ki bashtom ki don ka jing shitmet lembat ka priya piniyar shushu uba kirman shla ule thu bakatna ka koi ka khia kalalum ya kinong muna na ka benda ka jingwat binya halor kani ka jingjam hadu menta ki don halu khal amut ka bedang hospital la pentu shushu uba kirman shla ka jingdan ka badap shim ni ai ya ketika ya da COVID hakari kala poi sha ka shispa safun re kulon re phuwei laktli ki dos jong ketika ya da COVID na ka shispa safun re kulon re phuwei laktli ki dos jong ketika ya da COVID
Palat prapusan keluar arpulai lak hidai gibla shim ya kedua ke baningkong bat nrepuai keluar lai punya lak hidai gibla shim ya kedua ke baar kata kakoi kakya jongkari kala pentip ru bahapo kini ke apsa kunta gibla dem ladan adu khandai pulak teli gidus jong ketika ya da covid hakaba sapu alak teli gidus kidai gibla le la aisha ki samla ki bahapreng ke khatsan snem bat khapras nem kerta nagalyang umintri rang badu kari unarendra modi ulong bakari kala shim ya kesenjam ke badan kamha hakaba nyada khon samla khlam kubet khat khandai lemba ketuit Narendra Modi menteri rang badu kari ulai kublai kerpang ya boro ki khon samla jong kari ki bahapreng jong khatsan snem bat khapras nem ki la shim ya ketika ya da covid Narendra Modi ulai kublai ru ekme khma ba ki khon samla bot ulakin tu ru ekwe de ki khon samla ba ki ni shakmat ban shim ya ketika ya da covid kane kane ko all India radio shulong ko bolam chipi ya khubor ka office jong district medical but health office hanan kasni kala penlong ya kajing IT ka ya covid na kabentag samlam ki bahapreng khatsan khapras nam karta ha conference hall jong office DMHO hanong ston ya kani ka program la play bat penya de Dr. SE Lindo i DMHO ka West Khasil District haba ajing na kani kasni Dr. Lindo ilahe thu ya kajing dun kam kajing mentoy jong ketika ya covid hadin kajing yo jimin jol jong kajing IT ka ya ki ba khatsan nam hadu khapras nam ha kajing don lang i district immunization officer i Dr. Alalu i Dr. Lalu haba ajing kren hangani kasni ya kentu ya kistamla ki bahapreng ka khatsan snem ka khapsnem ka karta ba kinwan mishkhmat ban shim ya ketika ya da covid ha ki jaka ki bajantam kum ha ki CHC PC sub center bat ki we ki jaka IT kam hadin gijing kiyo ki bayo yo covid khat khandai habon ki jala jongari ko office jong district magistrate East Khasil District ikong isa wanda lalu ila pentep bala penjeri ya ka confirmate nado ka shipho baje minute hado san baje step haboro ki jaka jong East Khasil District ka balam kum shi banda ban pinduna ya jing saphyang jong ka khlam covid khat khandai hakini ki kenta jong ka confirmate lamana banungdan ko no jing tum khen kindon lakhang u ya baro ki jing lang pai ba ya ki khawai shong kriam la sha bandon breu tang hapo ka shis pangun ya ka kalisimet ha East Khasil District la sha banyai the ki odd but even number hak ba ki odd number ki la banyai ha kasngi kong sngi balang ba sngi thoding but ki even number ha kasngi ba as ni pale ba sngi sajan kat ba kasngi ublai onom pentre kam ki odd but even number lakin turu baboro ki de bandang ki mas kat kom ka office order number CNS .2 stroke CVD stroke R1000 stroke ORD stroke 305 dated not lie not iway R1000 R4R lana la pakinu kinu bopen kindon ni kibomjang ki mas kingat ha kajing sha dan kunam palat shispa safundre kulur teli dos jong ketika era covid ladap ai hakari lembaga nationwide vaccination drive kata ko ka khya jong kari ka pentip bah po kini ki ap sa kunta ki bladap kari kadan sakhat we hajar nyomut ki break blakot no covid khat khanda ba ka pen poi ya ka jingdon ki bokot ha kari sha ka lai close sa pulai lak nro jan mut ki breu kari coverage jong kari kalong khandai pu phra pen khat lai nak sisma katna ka ka khya jong kari ka pentip ru ba so ka pen ka pha hadu shispa sanpu al klor khandai pu lak teli ki dos jong ketika era covid sha ki jala Union Territory jong kari hawa pa sha ka jala meglaya ki bayo yo covid khat khandai tang hanen kasni ki long slai pu armut bat kabalapan po ya kajingdon ki active case ha ka jala sha ka khandai punyongon ka jala kala sakhiru se we bakhlat no covid khat khandai bat kabalapan po ya kajingdon ki bakhlat ha ka jala sha ka sia ja south pa prapsan ngon so ka jala ka don du sa nyawut ki blakot no covid khat khandai bat kabalapan po ya kajingdon ki bakot ha ka jala sha ka prapla jar aspa khandai phundai ngon Menteri jong kesarkar pedang ubapek ya katena personal public grievances bat pension u Dr. Jitendra Singh ula pemla ya kajing suspend ya kajing penyukam ya ke biometric attendance na kebenta ki nongtri sarkar na kadau jong kajing ki ya ki bayo ya khlam covid khat khandai u Dr. Singh ula shim ya kani karai na kebenta kajing sungsungan jong kakoi kakhya jong ki nongtri sarkar ka DOPT kala pentip ru ba kajing khang ya ke biometric attendance kanlong hadu ka live hui terik ukala lingkon labatharu ya baro ki heads of department bekile ben batha ya ki nongtri ki jong ki bekindeng ki mas bat membuat ya baru ki covid appropriate behavior katu ki khobor ki lakut ki bawan chapi na ka studio jong ko all India radio shillong bat sakan ya pon ni se so ba ka Delhi station na ka benda ki khobor khtin hindi bat bot pat ki khobor khtin phareng kane ka dei ko all India radio shillong